To mynta ngan sdang noh ïa kane ka video jong nga ba nga kren pyrshah na bynta jong u ne uba pynmih ha ka. Kiba poh tam hangne ha pyrthei. Ki mih thylli na ïing kur ban leit shong sha la ki ïing ki lok bad ban pynbiang pyndap ïa kiei kiei ki jingdonkam baroh. Nga kwah ban challenge ïa uto. Kwah ban challenge ïa uto namar ba u ong ba ki Khasi bad ki Pnar ki dei kiba poh tam ha kane ka pyrthei. Namar balei u ong kumta, namar ba u ong ba ki shynrang Khasi ki ai jait sha ka kmie. Ta ka daw u ong ba u poh tam ha kane ka pyrthei. Hooid, ïa kata ngi ong kumta ka dei, hynrei ba ka jait Khasi ki jong ngi, ki Khasi Khara, u Khasi u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, ba la suit naduh hyndai hynthai da ki longshuwa manshuwa, da ki kpa tymmen kmie tymmen ki jong ngi, kiba la buh kyrpang ïa ngi kum ka ri Khasi, ka ri kaba kham kyrpang na kiwei pat ki ri kiba don ha kane ka ri India. Hapoh jong kane ka ri Meghalaya ka jong ngi, hapoh ka Meghalaya ka jong ngi ka dei ka ri kaba la ai kyrpang bad la kyrkhu kyrpang da U Blei bad la suit la ñiew ïa ka dustur Khasi ka jong ngi da ki kpa tymmen ki mei tymmen ka jong ngi mynshuwa ba ki ai jait sha ka kynthei. Hynrei nga ha nga marwei te ïa une u briew uba ong ki Khasi kiba poh jait. Te kata ka bym lah long namar ba ki Khasi ki jong ngi ruh ha kine ki sngi ki don kiba stad, kiba leit sha ka bar ri ruh ki don, hynrei ba tang na ka bynta jong kane ka dustur ban ong ba ki Khasi ki dei kita kiba poh te. Kata ka kam ïahap kein. Namar ba ïa ka dustur la jong ka dei ban da burom bha. Namar uta u briew uba bym burom ïa ka dustur, uta hi uba poh. Uba poh jait tam ha ka pyrthei, te uta u briew namar ba kat ïa ka dustur, ka ktien la jong, ka riti, ka dustur jong la jong ruh, u ïa beiñ, ïa khoh, bad lada haba long kumta ba u kwah ba ïa lade ban wan ban ai jait ïa lade da na kata ka lok jong u, ïa kata ngi ngim ong ei ei namar ka dei ka personal ka jong u. Hynrei ban shu ong ba ngi dei ban kylla ïa kata ka jait kmie sha ka jait kpa, ïa kata te uba bun balang te bapli um treh em ban leh ïa kata. Lada don kiba bun balang te ïa kata te ka dei. Ka dei ban da ong ruh lane ka ai jingmut ruh, ki ai jingmut da kawei pat ka jingkren kein. Ym dei kein ban shu ong ba ki Khasi ki poh, ki Jaiñtia ki poh, kumta, kumta, ha kane ka pyrthei kumta. Ka dei ban ai jingmut naduh ba sdang haduh ba kut kein, khnang ba ngi tip. Ban shu ong beit kumta te kam ïahap kein namar ba ngi ki Khasi ngim dei te kiba bieit. Ngi ruh ngi la stad te. Kumba kiwei ki jylla ki ïa stad, ngi ruh ki ïa stad kumta hi, phi ruh comment ba ngi ki Khasi ngi dei kiba bieit. Ïa lade. Namar ba nga ong ïa une u briew, lada u bieit, u bieit da ïa lade. Wat nym kren, wat nym thew ïa kiwei pat. Namar ba ngi te ngim bieit da lei lei ruh, ïa. Ngi te ngim bieit ei. Ka bieit ei te dei utu u briew. Ki briew kiba ong ïa ki paidbah, u dei uta hi uba bieit. Namar ba u ïa lade u la buit u la bieit lypa. Lu ana lypa. Namar ka khlieh ka jong u ka la long ar lei lei, long kumba utu u shiteng khlieh. Namar ba kat ïa ka dustur la jong ruh u dang beiñ, u dang khuh te. U lah ban burom ïa kawei pat ka dustur, hato phi dei uta uba stad? Hato dei uta uba nang ba tip ïa ka aiñ ka kanun? Ïa uta uba beiñ, khlem da sngewthuh sngewthaw ïa kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi, haba ngi u Khasi, u para Khasi, u beiñ u khuh ïa ka dustur ka riti jong lade, mano pat ba pynskhem bad pynneh ïa ka dustur ka riti jong u longshuwa manshuwa? Ha? Ka la sdang ban pynkhlem. Ka la sdang ban ong ba kumne da kumtai. Da pyrkhat shuwa, ha shuwa ba phi ang da katu ka shyntur, sngewbha da pyrkhat shuwa, wat nym ang kulmar, to da tip ba phi da ak stad than, to da ak stad tang ïa lade, wat nym pynbieit ïa u paidbah. Nga ong kumta. Kata ka message ka jong nga, nga ong beit. Ka message kaba thikna ka jong nga ka dei kane. Ïa ka dustur ka riti jong u Khasi kiba la buh da ki tymmen mynshuwa, ïa kaei kaba ki la buh, ngi dei tang sa ban pynneh pynsah. Ym dei ba ngi ban pynjot pynpra ïa kaei kaba ki la buh. Namar lada ngi pynjot pynpra, ngin pynkylla khongpong da kumne da kumtai, ngi la dei lypa kita ki jaitbynriew kiba khlem burom ïa ka dustur, ïa ka riti jong lade kaba la buh da ki kpa tymmen, kmie tymmen mynshuwa. Wat nym kheiñ dor tad ïa ka jinglong Khasi Khara, namar ka jinglong Khasi Khara ka jong ngi ka dei kata ka jinglong kaba kham kyrpang na kiwei pat ki jaitbynriew. Namar balei nga ong kumta? Namar ba ka riti ka dustur ka jong ngi ha baroh jong kane ka ri India, kaba kham kyrpang ka dei ka dustur jong ngi ki Khasi Khara, u khun jong u Hynñiewtrep. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Nga sngewsarong ba ka dustur jong ngi ka ïapher bak la bak na kawei pat ka jaitbynriew. Tang kata ka jingong ka jong nga. Bad nga kyrpad ïa phi ki paidbah, lada sngew ba kane ka jingkren ka jong nga ka dei, ka mut phi like, phi share, bad phi subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga kaba ngan dang sdang hi mynta kane hi. Bad tang kane nga ong ïa phi, lada phim sngewtynnat ïa kane ka YouTube ka channel ka jong nga kaba nga kren, lada khlem ïoh jingmyntoi ei ei ha phi, sngewbha katba phi mon phin leh ha kano kano ka rukom. Ha ka comment, kan sa comment kat kaba phi sngew ïahap jingmut. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.